Banla ban Pynbeit Jingiakajia put hapdeng ke Assam bat Meghalaya Langpih ke West Khasi Hills Regional Committee bala khmat de myntri ke sorkar Meghalaya Bah Paul Lyngdoh mynta kasi ke tarik nailar kala lum jingialang bat myntri ke sorkar Assam Chandra Mohan Patowary khlieh ke Regional Committee jong ke Kamrup District hakabala don Langpih ophisar jong baroh tylli jylla 7% Khasi and enjoying schemes from the government of Meghalaya. Those areas you can easily part with. So here's I suggest that in the next meeting we will come prepared with a list of such villages, the list and the map of such villages which are problem free. Two is now our task is to then confine ourselves to the problem areas. What are the problem areas? And then in the next meeting, probably we'll come up with a map of the problem areas. We will sit and identify and agree that yes, these are the problem areas, and then start working on those. After which we then go to the site as part of the final resolution of the matter. I think if we go in that sequence, then things can happen very quickly. Ngidang syudap mentan ya ke jingiakran ke balane bakashikta shiteng jong ki atli ki regional committee halor ke jingiakni put apreng ke jylla Assam bat Meghalaya bat kumba Pynbeit kin kan mau kani gede ke kam ke ba ngi beteng menta benta ke ba ne ke phase 2 jong ke jingiakran hadir jong ke MOU pedengki art lagi jylla bala sain harus nem araja ar wei dem menta ke sngi ke jingiakran ya ke ba nilai yo angni ha Guwahati kalong ke ba seiso bat ke bayat kelenti ke badai ya ke jingiakran nak yang jong ke jylla jongi nalai lam ya ke kenun kumu chairman jong ke regional committee ke badai bat ke West Khasi Hills bat kerpang ya ke Langpih sector ke jingiakran ladan langru ki MLA ki bagentup ya ba Meteorius Dekar ba Renekton Tongkar nanta ba Remington Moment ba Pajok Kamrup ba Jigur Mertong DC West Khasi Hills SP ADC ki ba mikmat ya ka West Khasi Hills district ya ka meeting la chair dau minister in charge jong forest jong ke jylla Assam bolong ru chairman jong ke regional committee na benda ke Kamrup district Mr. Chandra Mohan Patowary aga Jingidan ringkat jong ki officers jong ke jylla Assam gentup ya ke DC padu SP jong ke Kamrup district ke jingiakran kelayat pet pat kelayat hakalenti ke ba ngasngau kadan shibun ke jingiakran bangila pan wanra ya ke final solution ya kan ne jing ya kini put pat kajing shongs ear ke jong pat ba kita kaput de ni kabangila ya menjur kalong ba kabeningkong jendon ki snong ki thau ya ka bangin submit ya ka list syaka Assam ban kam bakitei ki digi snong ban tigna bagi digi snong ki ba la shong snong de ki brio ki jongi bat ki ba ki deiru ki voters jong ka Meghalaya bat ki deiru ki caka ki ba ka sorkar Meghalaya kala the shubun ki scheme ling bagi ni ki sistem berada baroh bat ya kitei
ngi committee ba Pynbeit syaka ba ginyo pan Pynbeit ki syaka jylla Meghalaya kaba kolong ba nilai Pynbeit ru ba kidon ki problem areas kiba sak setang kat tu kat ni tali kiba kadang don ka jingia tan tylli hapdeng jingiakam try joki artli ki jylla pada hari ni ke benda ni la ikut bangin identify Iakynduh ki problem areas daga pa ai ka tengi ki stong ba ka map ki jongki ba Iakynduh en rapat ke meeting ka banlong hadin jong ka sngi lai luit ka bamot hadin jong ka khat tarik mynta ubenai ka banlong hasilong de kabalai kalong ba antala dep kita ki kam baroh kini ki Arliang regional committee kinlet syah katai katahan Langpih banjungo ia kat tu ani isnong ki badan ini ka jingia bat bangin Iakynduh iki nong sensar snong bat kumju ki pai ba nong snong jong kita digena kini kedeka ba mi naga jingiakran kabalong mynta sngi bat kabadang syukut mendan sipan